Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyo kam. Pila ru ban apply da ka education loan. Na ka jingyo jingtep aka step khalai trek ujamang archa funrio, baki nong song snong na Lapangap, ilaka Shillong Mail, Western Hills District. Kabadan khaput berka West Karbi Anglong District jong Jalla Assam, hakaban nakapor shikapor, kija kijingi kana at khaput, bakin wantur shikmat Secretariat, bandawa nak sorkar banthaw gilat, banwanra ek shongsuk shongsnga nak shnong chungki, lasaki ya kicing sertap ki Pulit amatan malki, bat kumcu ashilter ka surok ban le Secretariat. Dangshen ga ilaka Shillong Mail rangkat ki nongilam shnong na Lapangap ban mukro, hakhatru trek ulber aja penrio, da kicing saukhya halo kicing khanglat ki bor Assam, ban le chikilang Haram, kala lej ikran badu Abhinav Kumar Singh, IS Deputy Commissioner ka West Hills District. Ka ilaka ka penpaw ka jingsau khya ka bajur, halor kicing ki baydai badu put usam, ki badang yai biteng, bad ki bakta ki pajba nong susnong, jong kita ki arsnong. Long baki nong rep baki trasnong na boro arli ki thany, ki shakhang ban lej ki chakarep chungki, da ki bor Pulit, ki Karbi, bad Karbi Anglong Autonomous Council, jong ka Jala Assam. Kani ki jinglong jiman gora jinge shibu ni ki nong shong ki ba ki jingem jongki ka shong bat shani an kong e hagarep karyang ka dorbar ilaka Shillong Mail gala kentu Deputy Commissioner bonwa di kilat kilenti ban penbet bat wanra e ka shong sok shong sain hakite gi than ki nong elam na ki ilaka gila kentu ka bor Shar District ban tuklar kloy ban penyo biang e ka lat ban lech ki chakarep chungki bat ban pentikna ya ka shong sok shong sain hakit han khapun Henry haba pensyong nong rem na kijing baki nong syong syong bat nong rep ki kendo laban nong bahala syong ru ki hap Tyngkhuh bat ki Pulit Assam bat haba wani ki Shillong ru imat kin hap Tyngkhuh bat ki Pulit na jalahi syaw baki nyo penpawi kijing dawa nak sorkar lasakhi bakhambon ki bor Pulit sertap haki ceka man rong Secretariat Henry hadu papelaj ikani ke khubor ampadio I satya yakinong Lapangap. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.